Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Uba Bantai Dor Lingdo ubalong UMLA jong ka Maukenreu constituency bat ubadairu menteri ke Sarkar Jela. Haga nok phai sngi jong ka lak sngi ublai ka arpu artrik unail ber arajar arpu wei ula pelai paj ba ya ka music video bala ai kerteng jingkemen. Bala penbit penbiang da ka kenho nong ruai bala tip kerteng kum ka lanora ban ka badai na ka snong pingwan. Ka bahab hakathan Maukenreu hapok ka jinglam khamat jong usamla penbiang lang ksiar kum unong ruai. Hakani kesngi bala pelaj paj ba ya kani ka music video le don langru kripot jong ka lanora ban usordar jong ka snong pingwan uba kresen lingdo uba dairu ukpa jong usamla penbiang lang ki bahayeng hasem bat kiwei kiwei Kakatan juga ni ka video kani ka chungwai ka dei joy hakaba ka chungmut jong kani ka chungwai ka long bahadien mangilayat ya ki chung man ngila chop ya ki da ka chung tresiton ka chungi bat da ka chung kersan lem chung ki wei bat ki brio sir ka chung yalam nanti ka chung blai nyem sayo ai ka chung kaman ba ka chung kaman hangta ngin smutu bakalong shisha ka bakraw te ka ka de ka chungmut jong kani ka chungwai te nga ai kublai ya iba la penbait ya kani ka sngi makandon ka chung ya pelat ya kani ka video namta ya ki ban members baro jongkala nora ki baya raplang hakban yatem ya kani ka chungwai namta ki perlok ki bacu kersan masuk dan tengkat ki baya dan mentah ke video balik ka chungwai ki bala ki perlok ki bacu ai mensiam ini nak pos ka por hakani ka chung ya nanti chungi haduk bangin da koi haduk kani ka sngi kan sayo an plai noi kani ka chung wai ila ju pelong ya kan program ko wei ka ba he ba bahkan mau nak liang juga ni samla bagi pelong ya mau kontrol got talent kedai ka ba la wani sim benta nak keleng jong ka ri ka ba ke jong ni bat ka long ka ba chok ngala I ka sap ka phang jong ni samla ka jong ni aman oi pi dot kam kinong plelat piliti damdan kinong plelat piliti inomla bania chakrang den rating ba ka jing trelang na dong no ka de ka teamwork ai ka ba penur long ini mangila matasni ban sashipang bangin release ya gani ka CD ya gani ka video bagini ilo apo ka jela jongi patsi ka wei ki jela de nagalang ka jonga hi ngada smoke comment shika de ye ban next cam limba gani video kan de tang ka de jigsdan it's just a beginning mo tinginang amla ya chakamat kumno banginang laapat banginang penmi kawai hadin kawai ka thup chingwai bar khamtam kum kani ka video ka babi pladam pha shanga ngaladam I ba pe ode ka ba ketik jemot ba khata mau pi ba dam jemot adam tata de samla dangi tresitam dangya ya chaprat nagaliang jonga ngandon dekat lang bapi ini trailang ini perkhat lang kai ka bahatam banle nakamenta kinong song snong jongka constituency ka bayit ni jongi bat khamtam nakamenta ka group ka jongpi pumba pila la ban penlong ni naso ka long shisha ka chinchop abang I ka video abang pe video kini ka baydon bentalang nadu ki long kumi nadu ki khlong ki baydon benta kumno bangiyo ban ni jongo hawe dai mangini rap pang stam ni isha ka bada ta ka video ka badan jimot atu tata tengi I ba ka sap ka phang ka bagidan ngimde ban plan we ketuk lade ka juga por ka video berkidon kidong at mo kiba kul badan hang tu menada dai shisha bam dai ka sap ringong ki kamde ka sup banle itu ki paro dengan su komen bat ai khuble nang ya chaprang bat kani ngong pi dai jing sedang bagi nang la ban penmi show I video ki wei pat ki makham kongsan ngong pi nak benta hi ka state ka jongi nak benta constituency ka jongi ale ka sebagai yang jonga ngada kitbok kitwe bat ngada kemi lentiru ba pinang ya chaprang ba pinang la shu bat penmi hadin jonga ni video sadaki wei pat limba ka jingi trailang ini trailang bat ya kito ki bayaran bentalang baro naso ngada kitbok kitwe bat ai kublei ya ki baro ba pi long shisha ki baslur pi lalong ki baslur bat pi perkhat na ka benta kumno bangin le na benta ba bahang ong pi abang ile itu ki video bakit jimut na ka benta imlang salang na ka benta ka shong sup shong sai na ka benta kumno bangin im hanin sa parti ba kya jimut ka tata de
nakaliam jonga sukumen bagi penbait ya kini ka sengi mentah ka sengi ong tong ini penbait no bagi pendap no bat sisa tang da phone ni ala bagi dan aku ni bat ai ba kini ka jing sedang do jongi ano ka jing jok na benda ni sengi sawat Everyone voice and justice will fade. The world will ring with joy.